ya roi try sai sit pat ngai kble pi baro ha kurteng ke batyang tam ke jong Jesu ti ha kan ke video ngon ra e ke request ke jong pi ke ba pi la request mentala shita yo dunai te han rengam pat yo kalat bangan wan ra e ke request ke jong pi te nganget ke request ke ba pi la request kan no ke jing kuru na ka benta ki wei pat ki ba don ha ke ju ke benta te ke request ke jong pi ke long ba pi la keli nga balong ne em bangan be no yo lok jong nga namar ba u di kiat palat namar ba u yat ten thairu namar ba u kren ru ki tien ki basnio te ngam sngula shu ban sya te long ne em bangan ya pet no bat u te ban ya pet kam don ka bible baka Kristyan ba uble usya ye ki brio ban ya pet te namar ka tien ke jong uble ke ong ya ka ba uble ula penyate wa penya klat pi te namar ba pi pilajiet hi ya i nadu ningkong kisngi te kamot pi hap ban ya sya hadu bakut ya kito yi bam patep te ka ya da ka wei re pi bala tep ki bala shakri utrai bat haba ka don ka jingpen kendo hapo jong pi wat haba phim pat sngo tho baharu kalong ka babaklai pi ba pen ya pet bat bulok jong pi la ulong sakat no kat noru kumbangala ai ka jinghi kai ha ka to ka kenthai ka bastad pi hap ban pentre kam ya ka e ka pangala hi kai ha lor jong to ka jinghi kai ka pangala kren chpa ka kenthai ka bastad te kamut un sakla hi ha ka we ka sngi te pi hap an long ka brio ka bayai ne namar nga ha bangala duwai na ka bentai kini ki brio kiba juyat kenthai la ne ki ba buat ki ba tanglang kasimpor sansnem newsnem te pi haban ya sya bat kata ka jing duwai ru kade ka ba continue ben bat ka ba le ru ka tin ka jong blai kamut phin sayo hi ka jubab la usniu sakat no ka no ru manu ba thau dur yo tnga jong pi lane ya ka tnga jong pi de ublai ubala thau dur namar kata ban wat kilat kilenti ban ya pet kam dei ka bawan na ublai namar ka tin ka jong ublai ko ong kum no an ai tang ka we ka khon kun ningkong kalau nong ka ban nyau phin da pet kini khot ka ba khan riu ko ong kum no namar kum no phatep a ka tnga la phan yo pen em ne em ya lau tnga lani kum no metep a utnga la men yo pen em ne em ya la ka tnga namar kata ka ri kam ram jong pi ba phin pen em ya lau tnga ngani tho khana ka we ka jing tho khana ka ba ja shi sha bat ngangai kan ni kan salong ka jing kur khui pi le se don apeng jong pi phi la tip e ka jing tho khana te le se don ru ki bam pat tip ya ka jing tho khana te ka don ka we ka brio ka kwa ban let missionary sha Africa ba sha te ki dang bon ki brio ki bam pat tip yo play ki dang bon ki balong kum ka riu kum ki riu klau te kala kwa ba kan missionary henry om shim la pli ka kalat kalanti kala perkhat ba kan nom shim brio henry ba kan let bet ban no missionary henry ublei uklam pli kalat kalanti ya ka ba kan yo ban let te kumta kala perkhat ba kan shim brio no namar ba kabla ba kan let ban yalap ya gospel ka jong turai sha ka jaga bat ka kwa ba kan long missionary te kam shim lala ban poi sha ka thong ta kala perkhat ba kan shim brio no bat kala duwai ba kala yo ru ubrio bat uta ubrio juga ude upatre kam shipai ti ula de ban let no shajngai ban let tre ban ula i ya ka shakas nong ka jongka ti kai ka baja onda ulawan pai na ka jaka ulawan shuti ula di kum usniang bat ula kelalong ubri ubasniu hado kata bat kelas ngosi kala let chepo ka kamra thia ba kala yam ngosi hangta kala ong balet rai mame ayenga kum uni utunga haba ngala kwa ban tre ka kam ka jong me mem shimla sya bat haba ngala shimbrio mela ayenga do tunga ubalong ka jinglong om dei shu kum ubrio hre ulalong kum umrat ti hakata ka khilimat kawan ka sur ka jo ublei ka ba ublei u ong ba phakwa ban net sha Afrika ban let pen im ya ki brio ki badang long kum ki riu klau pen im shwai uni riu klau u bodon ha ka yeng ka jong pha phalakwa mo ban let ban ya lap shata sha jingai ba han re uni u bodon hani ha yeng phamla mo ban sha phamla mo ban duwai phamla mo ban pen im yo u
te hang ta kan ka priu kala kendet nang ta bat kala ong plan ke jing ya lap ka jongi kam da dei e bangi mi na ki yeng ki sem ki jongi bengin dei cha jingai ba han rei ning kong yin pen im shwai ki ba yeng ki ba sem ki jongi kam da dei e bangin tre full time ka kam ko jong uble batang kita ki bala ban tre kam ko jong uble han rei langi long ki housewife ha yeng ru ni la bangin long kita ki nong ya lap ki ban pen emi ki men sim ki ba kotor bat kita ka priu kala duwai kala ya sai nam tau tunga jong ka bat kala em ka ching em kau pens ngau bahayo play bat ha kawi ka sni uni ubriu ula kala ka bamut namar kata nga kwa ban ong ye phi ki ba yo ki tunga ki bas niu la se ki chen rang ki yo ka tunga ka bas niu ki kan thai ki yo tunga bas niu ka de kam ram ka jong phi ba phin duwai phin ya sai bat kum bangala kran kum ban bian sai hi sien ha ka to ka kan thai ka bas tat le ya kata sapek ga do tunga jong phi unom kala namar ba kumbang ala ju ai barabor ya tu ka de khot bible no easy ya kal nong ka ba san punyo ka de khat ka ba khan nyo khat ra kumba ngala ai ka tu ka de khot bible ba la kam long na ka banta jong tu upriu han rai na ka banta jong no na ka banta jong phi uble un pen em na mar kata wat nam pet ya ka jing snio jong tu upriu han rai pet ya ka jing don bor ka jong ble ju ni na ma ble ju long ble ba don bor ula ban pen kala tăng namar jong phi namar kata wat chu wat kalat kalanti banya pet ba katnga ka jong phi la ne ba utnga jong phi ha reshu it sha uble yen se ya pet kham krau uble ne kham krau setan ne te ka shong happy pit kum no la da phi la ju snap e ki jing kai ki bangi hi kai na ko ka por sha ko ka por ngadon ka jing ka bas kham ba ka jing job halor ka jing job phin yo te tang ni i jing hi kai ba len kot kan lo ka jing kut khui phi te wat nam ya pet ba ulok jong phi lom ka nong duwai ka ba minot namar ka bible ka ong ka jing duwai minot ubahok kala shibun to play nyo ban kur khui philang baro yaro itrai